Nagabenta ke kubor paman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay bi baro kini kilong ki kubor ba matakas kat kum ki kubor ba layo lom layatu ba menteri rang ba ka Malaysia u Anwar Ibrahim haga nega kenti ulapan bena ba ka Malaysia kan sam visa Asia ki nongsong shnong jong ka China bat ke India ki pai ba ki balik sya Malaysia haga te kapor balabu kiyo bansa hadu laipu sengi kani ka hukum kan sedang terekam nadu ka siterik uno para arajar apulai haba aji ya keren haka People Justice Party Kongres u Anwar ulapan bena ya kani haka sengimit sengiblay Henry Syam la pensyaipat bahadu katno kate ka jingsam visa kandang trikam susu u Anwar ula ong baka China bat ke India kilong kiri ki baju ya dei kam bahabat ka Malaysia bat kilong ru kiri ki ba kentiu bun ya ki yo khai pateng jong ka Malaysia na kane ka daw ka Malaysia kasngo day banle ya katay kakam kumsi banta ban panpau ya ka jingsngo burom bat ka jinglong jan jong ka ya kini ki atali kiri ki baju kentiu ya ka jingyo jingkot jong ka lengba ka khai ka pateng bat hakiweru ki liang boper susu layo jintip ba ka jinrai jong ka sarkar Malaysia kalong thikum barai ka sarkar Thailand kadba ka sarkar Thailand pat kale ya kani nakabanta ban kentiu ya kakam junga kai perthei jong ka khamtam ya kayo ka kot jong ka te kari